Aborom bro kalong shoblay. Bang ayu namar kajing plilan. Kajing plilan ti ka chu. Bang anyo banikai kin ka shoblay. Lembaga ka channel. Living Word Explorer. Es kamba ublay unkur kui pi. Kiba ngam bat kiba page lembaga ne video. Ban ngana ai kublay e pi. Baro koi ke pelot e ka por. Ban page ya gaji kai na kitin ka choblay lembaga ne ka channel es kamba ublay unkur kui pi ngana ai kublay e pi ai ka teng ba thyang tam ka jong Jesus Christ obalong unong penim ujangi ngasus kunya du kata ya ka bani sama kitin ka choblay bani kai ya kitin ka chu kam tam e hagini gisgi kibanai kebamenta kaya bagi myo asyo man pelong ji seng haki ying mane tenda tak tahu ngai weri hi tong ni plate jimun katu kan por haki ni ki YouTube man pek ya tin ka choblay lema ki sakri ka chu ki bai kai ya tin ka choblay kuma phi le ji seng hai ying mane phi pik tang ka por phi IT choblay kum tharu ngong haba phi pek ya ki YouTube ka jeng phi pin duai pen rit pen ka tang le choblay kum ta ublay unwan manishem mat phi tene ka por ngakwa bani kren mat nga ai tin ka choblay bani kai preng phi hagane klemat bekum gane ka por kata ka subject kamakwa bani kren kede shapang ka pop hagado sin into flesh bada bang ong ya gani ka subject ka pop ka do kala bandi ka subject ka bayar ka subject ka lada kibreu kishusngap tang malumala kimla mansu thu tin ka choblay henry nakata tao ngai wer fi pinpenret khmat choblay bon ai ha fi ya kata ka jin shampang ka bagan charublay ba phi phila ya ka ban su thu shapang kene ka subject amai kren shapang kene tin ka choblay phila man kli ha kene ka por kumno kata ka do lene kumdo te comment ka chungi kilong ke bopom kilong pom arengani thu e phi ha ka jisha kine ke comment ka chungi kim long ke bopom ki kti ki chang ka kli ki khamat uthli lene ka met paro kwei barashin rieng kim day ki bopom ngan ong e phi madaga ka por ki day ki ba oblay u ai hangi bangi ngin im klem kine ke khatmet kumno ubri ula man im hallelujah tena ka daw ngi sotu hang ni balai pade ngakwa bani benta bat phi ya gane tin ka choblay ya gane ka pom ka badan ha ka do aisha ngane thu phi lada kini ki kijat ki jongi ki system subu ka kti ka dia ngi kelanda wa ya ka ngi pakem ya ka bakan koi bakan khia lada kamet ka phat e jengi ka system ngi di dawai bakan long ka bakoi ka bakhia bha ngi sumar ngi e ya ka haga ka por ublay uteker ya ka kamet ka jengi bangi ngin long ki bakoi ki bakhia hallelujah es kam ba piso thu bang ong gum ta ba kin ka choblay ka ji kai ngi haba ki kamet ka phat ka ngi ka shitom ni duai ha ka teng jong jisu ba kata ka ji shitom kan khia ba kin ka choblay ro ka ong ha ka ji ka por ba kane kamet ka ngi kade ka ja ka shong ka choblay kade ka ja ka shong ka jong muslim choblay lada phin page ya kata na kin ka choblay iwe korin lai khat henry yung tu cái tin cái choblay cái thu yang ngi shapang kata
Mentai bangin kam su tu shu Shapang kene kapop hakado. Ngene kren. Upol haba ukren. Kashti ka yung upol chikinong room kalau nak nyo kadikot ka bakat nyo ang tu. Lada ngene puleng tu. Kaktin ka chong ublay kay tu yangi. Mentate omde shu manga ubale yaka Henry kata kapom kawa shongsa hanga lada pipet yang tu kin ka chong play ke thu ingi ba opo open shailan with thu ba uong mentate omde shu manga ubale yaka Henry kata kapom kawa shongsa hanga kale mentangat nong yuki tak tak kti ka chonga các bạn show brio các bạn ban sao you know rieno balai galai gum tha ka kti ka changa de namar ba kane kapom kadang shangsa hagani ka kti ka kijat changa teng teng ka ban kenjat you know rieno ka ban gerdam ya ki kiu ki pliang kau penjat ikimit ke syuki. Kau penjat ikiyin kesam. Balai. Anong yepi. Dena marba. Kata kapom. Kasyong haka kejat jenga. Haleluya. Utlej ukwa bantim. Bantela. Ban pensosi ya nori no. Benso tu ikan negawai. Ba kata kapom. Kadang syong. Hau ni utlej. Kenang bangingin kam so tu shishu kamha shapangan nek banta baga kten ka chong blay ka bangi kren ladang yi ya gonu ka di khamet ka chim ka chingi ka badang le pom ka tangi so tu shai ba ka ta ka pom ka dang shong ha ka ne ka di khamet ka chingi ong upo ha ka ji sha ka ne ka khamet ka chingi ko mga matai shakman kimdai kita kibapom kini kau kau, kau belasih sepak dekat senam kau jauh cisu. Kita kau bapom. Henry datang nomor ba, kata kapom, kayo ban shong, hai kini kau komen kau cingi, kasapen laptop angupol. Dementa, ngini apa? Kam jeliu, ya kini kau tin kau coblay. Bangadan light lagi point, bangani keren, hai kini kau pol. Mat ka pon ka banikong. Kum nongin so tu ya ka pop ka do. Kata de ka pon ka mga kwa bani kren. Bang ne kitin ka choblay lada pipet na galatia kala nang basan kadi khot ka bakat khandai hadu ar hueng tu lada fule kitin ka choblay. Tung ni pule menta ki jingle jang do kilong ke bapau. Kibalong ka baklim ka jing bong khu Kabale nuti, kajing mana balai tau, kajing aiksut, kajing yashun, kajing yanya, kajing pihun, kajing bitar, kajing yapat, kajing yaklat, kajing yapat niam. Haleluya. Kita kidai mengi, bau pol wong syaka shiti kajing u syakinong galatia. Bai haju ka pol upol wong hang ba kini kidai kita kipop kibapau. Lada mentah ubri usarong. Lain ka bri ka sarong. Pi ya ka to ka pop jang ji sarong. Kadai ka papa. Lada buat pi bu kwai buat. Uyat buat yang sarong. Pi ya ka to ka pop ka papa. Bagaji misni ka bitar bakum tatar kini ki pau ong upo. Bat kandan ru ka pop kabumpau habadan kapapau kandan ru kabumpau ngabat ngasi keren hakoi pat kapon ya kata kapom kabumpau maga kwa banaya shishu ya gane kitin ka choblay hangne kine kidai tang kita kipa upol uye shem uye kendu haga chim ka chu kom usha kri choblay upol uya ekani kalanti Agisha ublay ukot ya upon
Kum uta apostol. Laling ipet dengan tin ka choble. Kala tiag lanong meningkong. Kadi khat ka bakhat weng tu ka Bible ke tu ingi. Ba upol la khat ya u. Syaka ka kamban long apostol sik gentle. Henry habang i ya kata kajing hikai ka jong upol lu ji tu ba udon kata kajing le ka jong ha ka jim ka jong ba kata kalong kita kajing bitar kata kajing sarong kajing bisini kajing hun kawan ban le persya ya upol kini ki kwa ban rung ha ka kalmet ka jong upol ba dia i ya kata kajing ya lenti ka jong what la ulong u apostol angak tin ka chole Henry uyan ya kata kalenti baun syak sistem hagado. Kenang bangin sutu shishu ya kane ka bentana kitin ka chomlay. Income study kamba. Bat kata ngani apet. Ya kane ka we kapon ka ba. Bat kata kalong kajiyap ya kapom hagado. Kan kapon ka ba kajiyap ya gado hagapop. Maka Bible ke tu ingi hangne upol habo yu I ya ke ka pom hagado hagaman sim ga chu udan kata ka sim banele to fight banele bersya ya ke ka pom ban peniap ya ka kata ka di ka thong ka chong upol haga jim ga chu habo udan ya ke ka challenge haga jim ga chu ban sekri yu oble uya I banga ngandon kamasim jang kajing ikun ngandon kamasim jang kajing yele but day tang ba usyukut na otang kajing yele kaju udon ru kata kamasim ban job but day tang ban job Henry kajing kwa kajong upol kalong ba undayo ban peniap ye kata kapok maka Bible ngi pulih hang ne tin ka chomlei Iwe koren kalanong kabakatsan kadikat kabalay huweng tu tin ka chomlay kong upol uong kumni ngasmay da kata ka jinso srong namar jong pi kamangadan ha ukres jisu wo try jongi bangayam halay kasgi da kamasim jong jinso srong ong upol habangayo I kini ki aka ngadan ta kamasim banyale bersya ban peniap e kata kapom malai kasi kata de katong ka jong pol habo wang hang ni bangayap halai kasi kato ye kata ka jing peniap ka jong pol ka we hadin ka we pan ye kata kapom ka bawan le persya yu Kipop ke bupun hagado kiwan ban kikwak ban wan rung kiwan wan shong hagado lene ka met ka jong pol ndre upol wang ngakwa ban le persya ban peniap ye kini ka we hadin ka we pan Kapasus day la na nga pet la nga pulay kin ka chomlay syapang upol. Mat ka Bible ka ong upol lagi shti ka jong us kenuru menyo arpo sa hang tu uong. Nga ubri ubasyak la not kop. Uwe man pelai no nga nakamet ka jang gane ka jiap. Upol ha kata ka jing eksak ka jong. Lene ta ka jing le ka jong. Uong yalade nga ubriu ubasyak lanot ko kata gade kentin melung go chu kaba udon ya kata ka thong ka banele bersyak kata pop ka chim ka chu bathang nek tin ka chong blai kai thu ingi kadon kata ka chiyale ka chong upo ha ka chim ka chu ban peniap no ya kata ka pop man lagasi ban peniap ya kata kapop lada kawan haga jing im gaji wan kanu kapop lada gade gaji sarong lada gade gaji bishini lada gade gaji pihun lada gaji bitar lada gade kanu upol udon katong ban peniap kawai hidin kawai pat ban lada bang ong syapang kata kajing peniap Ladang kana ong tang hang ne mo da pre ju pila ban om su thu tu man sha man tangan shim kanuksa man ekran sa phanga ka chiap subu no man ta ubriu ubalayam kiba ton
habal ayap ubriu. Kaya ka pagkikila. Kata ka bumot, kiso tenat, ban ay. Kanuri kano ka jing ay kabakodo. Laban ong, kumkaksya, karupa, kapisa. Lani kano ka jing ay kabikikwa ban ay utu ubriu balayam. Ada yang orang pi, utu ubriu, ubalayam, unam kli, watanga kamat, ban pek lane ban ong, kublay, yigi tigi ba ay. Ban lada piyam kat no. Unum susun ay pi bay piyam. Ban lada piot da kawai. Unum ut pang. Lene kan ummi snam hero. Balay. Namar utu ubri ulayam. Ai kecing ai kabas kabakodor kan no unum batiao. Ai erum namar ula depiam. Te hagaju kadur lane hagaju karukom hagajingem kabakan chamasim ban peniam no e kata kapop begado kalong kumju kama peniam ya ubri hakamet kalong keju kamu utu ubri ubayap hakamet. Haleluya. Sutu sepang kata ka benta. Tunggu ni pai menta. Ega ni benta nak tin ka chawlay. Ban sutu shishu kamnia nanta shikaman. Ngela sutu yeta ka jinyap ka jong ubrio kamen. Kapania srim bat ka jinyap ubrio haka mansim. Lain ka jinyap no jong ubrio haka do. Teman tangan ni kedo. Ye kita kijaj pom haka do. Mentangan si kedo kawai arteli. Bat ka bening kau kedo hang ni. Kajing sarong. Kini kade kawai. Ka pop haka do. Baga ktin ka chawlay ka kren. Ba upol ru uwe kundu uwe syam yamat. Chisen ba ubriu. Uyo ay ka pop jong ka jing sarong. Tak syupet ya ka komyat ka jeng. Kaktin ka ba ukran. Karkomle. Karyam ka bet. Nanang sidong. Pinito na ne pin sup and pinyo e. But unu ubri umayo ay ka. Ay ka pop jang ka jing sarong. Ju pendem. Urang ka masim jang ka jing so me. What do play ru we save high ganege ka pop. Ikan martin ka choble. Bagay to ingi. Ba way wangel ba crown. Haka kat ka ju. Ubade ulur syai. Man step bat men. Datang na ka jing sarong ka ju. Ubale kan jat na ka kat ka ju. Hallelujah. Bat ngaong ya phi. Lada ka ni ka pop jang ka jing sarong. Lada kal ayam no na ubreu lana na ka breu lana ki bangai. Wan kata ka jing sarong. Wan mat ben sarong kano. Kanamla ban ben sarong. Namar balay kala debia. Hallelujah. Kata de ka thong ka chupo. Wan kata ka jing sarong. Henry kado haupo kala debia kata ka jing sarong. Kanamla ban ben sarong yu dalem. Kumutu breu balaya. Hakamet. Mati kan ka jinyap maka ya ka pop ka doru kalong ka ju. Hallelujah. Bala dengan pek shishus ka we kan ka pop ka do. Ka jing bitar. Upol uya i yala de ba udan yane ka pop jang ka jing bitar ka jing ka ju. Ka top igi breu barok ngalaban no umdai tang upol. Katop igi beri ke banyak ke syakri oleh. Bunsin ke kenduk kiman. Ia kata ke jimitar ke jim ke jengki. Bat ka ega baga sotenat kala kalong ba upol udan kata ka thong maniala bat penyak ia kata ke jimitar ke jim ke jeng. Bat kum taru kade ke jing kai ke pakan nam ta jengiru. Hagini gisi. Naiktin ke chawlay. Balada ngidan kata ka thong maniala prasya bat penyak ia kata ke jimitar haga jim ke jengila da ka wan ka no por. Nginom bitar. Wan kibri wan pen bitar. Inom bitar nomor balai la de biam.
Kata dei kakin ka choble. La daiwan ki breu ki paramarjan marpa. Lane ki nang no gibre. Ki shuan berngam beret. Lane ki wan yaman ketakti. Ki wan man penbitar. Kinom bitar. Na berbelai. Katu. Kapop jong ka jing bitar. Kalayap no. Wan kapawan la man pen kim. Na berbelai. Kalau ada biar. Nganai kowe ka testimony, hagim ka jonga ka mga syam. Nganya kali man ka si srok. But kai ka bala ja kowe ka si. I can do your way. U driver u banyak ka maruti. But kai bala ja uni u driver. Uyang banyak tu kali ju apa yang srok. Padang ta ngala persyang. Man kren dekitin. Kiba kame you. Barang tahu ni driver baru. Ukuran yang ada kitin ke bekor. Hatak lawan gajinya. Gajinya kong ta shpang por. Barang taruh lawan kata gajin hang gali shpang. Tak ketuk ni por. Lawan no traffic. Per lapet itu gaji put gaji u. Kumta ulala bat peniat no. Peniat baik no. Ini gali. Maka perkap ya lede kata kepor. Abang kena kitin ke coblay. Kleng kene kapop jang ke jimitar. Ke syangsa hakamet ke jang. Nadu kata kepor. Just I started to fight. Nadu kata kalimat ngadan kata kejing kut cumut. Bangangan dan kata kejingnya le. Persyak kumba upol uikai. Aga kitin ka chawlay. Ngaru ngadan kam ya kaban buot. Ya kaban le persya. Ya kene kapop jang ka jing bitar. Man ka kwa baka ni kanyap no nanga. Hallelujah. Kata ka day katong ka jang pi. Kadi katong jang way pa ka way ki bre ki ba shakri yawlay. Kan kane inam laban poy siya kata ka jing janay. Sakwe kajingnya niya kanero kadai kawai kapom kabako banyan syong banwan besut hagid khamet kejong breo kadi kapom hagado kaba upol ukran nadu kate kabangil dadap ya pule syakaman kani kapom jong kajingnya niya ka bible ka ong nang no kiwan kita kajingnya niya kata ada kecing kalikin ke chomlay. Dinamar ba kena kapop kadang sensyar ha kita kimet kibayam kecing breu. Haleluya. Dinamar ba kene kapop kadang sensyar ong kitin ke chomlay. Kadang la ban penyania. Kadang la ban penkeluma. Ba kena kapop kadang wan syong. Kibri gidang ayla. Banwan syong. Tena kata-kata kami kecingnya ni. Yakin mau hago ikapor. Hakapor kebangangan kena samla kumtu. Teladan kuwi kabalang. Kapepenlong. Ya ka komiti balang ka jengki. Hapo yung mane. Ada kapor gidang long kena. Ikwa banlet pet kai ni gejing khang yet. Mat kai kwala ja hakata ka committee ga jengki. Kilas tang ye ka ban kren. Bat shipang por kilek ye kren kam jam we ye we pat. Kliania. Kali kren hakata ka por. Teta ka por ngi kwa ban pet napo jing khang yet. Bat shipang ngi Wei ulat tang ya kami. Wei ulat keren kor. Berkata ke komite yang tang slow kelih lam ha kaliannya. Skor ki jonga kata ko pog la kam. Peniang syuk ban sngap. Mat kai ka bala ja. Adin kata. Ona bal awai no katu komite ka meeting ke jengki.
Kiliami way hadin way pan dagajing akong dagajing susi. Kim so tenat syuk bani keren way yo way pan. Pada bangun ye ni kitin ka chong blay ngaken mau ka belajar ka pon mensyua. Pleng kene ka jinia kawan shon. Namar ba Kibriu ki ailat. Namar ba Kibriu. Kim so tho banyak kan digalanti jong ka jishisha. Kim so tho yang digalanti ka bu pol ui kai. Kene ka jinia ka telun. Ka im. Ha kita ki dikotmet jong Kibriu. Ban ini pej bat nga sakane ko kapoñ bat kata kapoñ ka balay bat ka bakadu kane kapoñ ka balay kapop hakado ka bompao kapop hakado ka bompao baro kito ki bangilia kren shakmat naktin ka chawlay Kabo Paul uang Shakishti ke ju Shakinong kalatia Agatu kalanong kabasan Kadikot kabakakandai Hadu arap hueng tu Tin ka chong blay gitu ingi gitu Baru koy Idi ke bapao ang kitin ka chong blay Bat kane ka way ka mga kwa ban ni kren Amlay tang kane ka way laban nun Kambun ru kita kipop ke bampao Bat kitin ka chong blay gitu ingi hang ni Ujisu uhikai ye kane ka benta. Bat kata kalong lada pipej Matias kalana ka basan kadi khat ka ar pho prang tu iting ka chaw lai kong. Ujisu uhikai ye kane. Baru ong kumne. Tang lada pikmi ye ka breu. Pida ikwa ye ka pila klim. Tang lada pikmi ye ka breu. Pida ikwa Pila klim Kata day kitin ka chong play ka bong Ban nga hang ni Kadai Kapa Lani Kadai Kapa ujisu Uikai strict Iki breo Iki bangay Mat kadai Ruh hagajuk apo Ba Kani gaji ikwa Kakentup Hagata Kapop Jengkato Baling ong Yagani kapon Kata kapop Hai kado kapompao Bat kene kaji ikwa Kadai shisha kapompao Mana banyak kaji ikwa ajung ubreo Mana banyak kaji ikwa ajung ubreo Ngina melaban cek adu kata ban itu kata kaji ikwa ajung nore ajung no Tika ni kalong kapompao Kalong kabere Henry Kadai kapop agado Bangan sesuatu bangan orang kene kedai ke po Henry ujisu ikai hang ni Bangi nginla ban soto ye kedai jisha nak tin ka chomlai bagadan kambingi bangi ngin peniam wat ngene ka do jong ka ching ikwa ka belong ka pop king mentah shubu no ngene keren bat pi ngene ka po Lada mangi Kibriu kiba shakri ya oblay Lada ngidon Ye kane ka ching ikwa Bat kane ka di ka pop ka bompao Bat Lada ka de ka papao Lani ka de ka bompao Baro Kilay syakajuk karo Namar balay Kadang syong sahi Kata ka pop Apa kadang syong sahi kene kapom kata kapomut bangi soto ubreu unum yo lai naka jimisha ka joblai lagalong ka papao lani lagalong ka bompao kedi ka clean ka joblai ka bo upol ruang la ding pet ka shti ka upol ski no room ka nong ka nyo ka di khot ka ba nyo tu ukdo ye kene ka ju kata ka ji kwa Men ke para ka jangaw troy. Ka fi pe limba ka ju ka tu ka video. Es kan ba oblay ka ta epi.
Es kam ba ublay upan syai kata ka jimut jika berkat ka jeng pi. Kumno ba pi pindan ya kata ka thong ya ka ban ya le persya ka jeng pi. Man la ka si ba kata ka pop ha ka do ka bon ya le ban bagat kwa ban rum ha ka khamet ka chi ba pi penyam ka wei hadin ka wei pat ya ka ne kata ka de ka jeng Kristen kata de ka jimut ka jeng upo. Es kam na pleng chongi iwe kum kibril ki ba shakri oblay ngin bu haga jingmut ga jingi ngin bu haga jing berkat ga jingi baka thong ga jingi pleng kade kane ka thama ka bakan jam sim pleng kade kane ka thama ka bangin ha banele haga jing ga jingi bangin long ki kibril kinong jam tu ai na mar kata ba kini ki pop ka do kini hap no ne ki banget ho try la ki long ki ba kat no Henry utwa chisu udon ta ka bor ban yalap na mingi daw man sim chong oblay ngin panyap tron ya ka pop ka do baro o itin ka chong oblay kata de ka ching arab ka chong man sim chong oblay ngila banong ni sham jing e ban yale ikani Henry kadang kami bangin long kita kibril kibala penyap baru koi kita kibawan yale hakato gachingi kita ki pop one keno ka pop ka bawan yale Henry katong gachingi kalong bangin job iki kawai hadin kawai pan namar ka mentoy ladang idan kata gachingi kajing sebun kajing senai bat kum tartar ngila bandan kita rela da kata kapop kadang syong haga do ka jong ubril la ne ka bril kamba upol u ye la ne u yaksa ye le kamantoy tena kata kadao kabaran kam yang yangi ngayawer haga ne ka por kata long in bot ikan uksa ka jong upol kamba upol u sha shitom ngiru iran kam manieng jika bani le rasha Mau jisu ukiu halor kading pena ula penuai no ya ka pop haga do ang kitin ka choblay kumta haga ne ka por ngaba sgotenat inga habang i yega ne ki kai ne kitin ka choblay ya ka ba pol ukran baduong la pin pe cái gì cái chỗ Paul các bạn sẽ Timothy các lần các bạn sao cái đi khất các bạn nhiều từ thiên cái chỗ này con cùng nè Paul ông ngã lại lệ cái ta cái gì lệ baba ngã lại pendem là cái chính pet ngã lại ri cái chính ấy cái ta đây các bạn Paul ông sẽ Timothy cái ta cái đây các bạn Paul open code là cái jang cái chim ông hau ne usam là ngã la pendap ikijing mare thong ka changa ngala ri ikijing ai tin ka chong ble ke thu ingi hang ni ba upo ula pendap ye kata ka jing mare thong ka chu ula ri ye kata ka jing ai hau ble bat kata ka mut bengi su thu upo ula job lut ikita ki ek ai ki ban ye le persyayu kata ka pop aga do kanami along try click shu upo ulalong uta unong job hallelujah bat haba ulalong unong job ngaso thu ka tin ka chob le ka ong bau po uyo pong yak pangsia upol uyo pong yak pangsia dei tat ki briu ki ba job ya kata ka pop ka do ka jengki ka ba ki le ki yo ban pong ya kata pangsia kane ka de lanti jeng ka jinjanai kane ka de kata kalanti ya ka jingim ka jang gibril ki ba shakriyo le klem kane nginam long kita gibril ki ba janai tengis kem ba ublay ungur khu yapi ki ba page lemba kane ka youtube es kem ba ublay ungur khu shibune chispa sha yapi ungur khu Nama rablay people like ka por ka jong pi pilong ginong no sniang ya ka ban pe lembaga ne video banges kamba
Pinang ayo. Ya kita kejeng ikai. Ipa pakana kin ke choblay. Delemba kajing minat kajeng pi. Delemba kajing pencak skor kajing penret kajeng pi kemat choblay. Es kem bagare kin ke choblay kan kerku yang ya pi kibas ngap hakan ne kliman. To ublay in kerku. Shibut ne ya pi. Namar kajing pa bat kajing isne ke choblay. Kan ne junom nam ta Gibril. Kipa penret bat kipa wat ya kemat ke choblay. Dia tak Gibril kipa wat ya kemat ke choblay. Kene Syam ya kalanti ka babay. Kene Syam ya kalanti ka baday ka baki keniya. Toblen ka kuy pi. Yan say Syam hakaway pan. Nam ta ka brom ka choblay. Ublay ka ku. Amen. Tene ka por tungi pendem hakachin duay. Try sebekong idway kemat cemekan ko pa kada klemat begong negas. Hagan ka si dan hane kan ko try hiban chekri ektin ka ceme ablay. Yes kami ko try. Amen ektin ka ceme ka ba make ka try sebekor. Me kwa banikai ki pri ka ceme ka slide kendo ni ki si ablay. Agan ka sutin. Agan ka try sebekor. Kan long ko pa bekor ka ki pri kan so to ba kan chimpang ba kan ya ka galanti ba kan long ka try ka nong chom. Try sebekor wala ki pe na ki mobile ka junkie. Wala ki pe lembagi media ablay bechanga yes kami ko try men kta ki men kar ko ki men pelong ki ji thai ba thamai men pelong ki break ki bla suspa men pelong ki break ki ma ki ji ko ki break ki ba dak sheng ko pa ka bor ka kitin im ka chame ko try be ki nia ini ki si ki ba khadu ki si ki ski ko snew try ka brom a shame kan ko pa agata yo ji sung tuai amen.